pynjop don burom, ngin pynbun ïa kata ka jingïoh vote ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ki ong ba la ïaleh election khlem pisa ym long, hynrei hangne ha ka election MP ki paidbah kin jubab ba ngi lah ïa ka ban jop ïa ka election khlem pisa. Dei ne ym dei paidbah? Dei namar kata ka daw ngi ong ïa ka pisa ngin pynlong ïa ka ka shakri, kaba ïa ka kam kaba ngi bor khmat ngin pynlong kyrpad bad kin sngewthuh ïa ka bor bad ïa ka iktiar ka jong ka. Hangne hapoh Jaintia Hills ki paidbah ki ong, o ka election MP te thep tang kito kiba heh, thep tang ki nongïalam shnong, thep tang kito kiba don hangto. Ngim da kham patiaw lane ngi khlem shim khia, ngi leh sting ïa ka. Dei namar kata ka daw ka don kane ka jinghiar, ka don kata ka jingduhnong ha ka jingbym ïashim bynta ryntih jong ki nongshong shnong ha ka ban thep ïa kane ka vote MP. Ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong wat pynsep ei ïa ka hok ka jong phi, lane wat ai lad ba kiwei kin thep ïa ka hok ka jong phi. Mih hi, thep hi, khnang ba phi phin ïoh pyndep ïa kata ka hok kaba ka riti synshar jong ka ri India ka ai ha nga ha phi uwei pa uwei u nongshong shnong hapoh kane ka ri India ka jong ngi. Wat shah ïalam bakla, shim ka 500, shim ka 1000, wat leit thep vote lane ai ngin thep ma ngi ka vote. Wat shah, namar ngi ïohi hangne hapoh Ri Lum Jaintia ba ïeit jong ngi ka don kata ka proxy ïa ka vote kaba shyrkhei bha. Dei namar kata ka daw ngi na ka party ngi la dep thoh sha u Chief Electoral Officer ban peit pyrman ha ka jingïadei bad ka jingthep vote. Yn ym don mano mano ba lah ban byrngem, yn ym don mano mano ba lah ban leh bor. U paidbah un pyndep hok da kaba suk ïa ka hok la jong ha kano kano ka jaka. Ka sor, kane ka Election Commission ruh ka la shim khia, ka la phah ïa ka ban buh ïa kine ki CCTV. Ngi la shah teh mraw, ngi la shah synshar donbor. Ka la ban ka duk ka kyrduh, ka la wan kata ka jingbamsap kaba shyrkhei. Dei namar ka jingsheptieng ka jong ngi u paidbah ïa kita ki shakri ki jong nga ki jong phi, kiba ngi la jied, kiba ngi dei trai ma ngi ki paidbah. Dei namar kata ka daw nga wan ïa ka ban ong ïa phi ki paidbah ba nangne shakhmat ym dei shuh ban tieng ïano ïano. Ko ki paidbah jong ka shnong Ummulong, naduh mynta ka sngi phi la rai ne em ha kaba phin mih pyrthei, phin mih madan na ka bynta ban ai ïa kane ka jingkyrshan kaba shai, haba shit, haba shai ïa ka Voice of the People Party? Phi kloi ne paidbah? To sngewbha ïa rak kti, katno ngut mynta phi la ïadon hangne ba la rai lypa? Katne phi la rai lypa paidbah, ym donkam shuh ban tieng ïano ïano. To tip ba nangne shakhmat ba ka bor ka jong u paidbah kaba la shah, kaba la shah thied, kaba la shah teh shah khum kan long laitluid na ka bynta ka jingim kaba marwei marwei khlem da don kano kano ka jingshah teh shah khum. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ban pynshai sha phi. Weng noh ïa kane ka jingsheptieng.